Sajisin ni kapor ka mentang adap da jing kemen da jing sungu yu blay ya ka bangi yo pat sajisin hang ni kapor ban pen snow ya ka jing plasha men sim ya ka ek bo blay la le ha ka jing junkie brio bangani ka sngi don i ba Mr. Kongwar i don ya ka ban ai ka jing plasha men sim ka jong i bo try la ktai u try la pen kalai u try la pen kendo i to ai ba fin snap i dal ki jong kishkor naga shintur ga jong i ya ka ei ka ba inyatu ya ka ei ka bo try wa le ka jing ga jong i iro try kerteng ga jonga ka de Mr. dat Kongwar ka sidong jonga ka de na nong tung or bat nga song nga sa manta maulai na mar bang belas ne sa sor belah te maulai bat ka ying khun jonga ka ying lok jonga ka de maulai he tingil sa lang sini te ngawan hande nang ta ka burom jong blay ngawan da jing songu yo blay ngawan ban yaro ban penbana ya kerteng jong putrai namar de mo bala pen im yang mo bala yarap yang adu kan de kalimat ke bamta de mo bala isn ai yang ban sai na kata ka te ba ke besar kai ba ban sai ban pen im yang ban pelai yang na kata ka pop ke banga ngalangop ban ai ka jing kublay i pastor ke ministry hi bro ko we namar de lang ba maki ngalak ban wan sekene ka jing pen im ngalak ban yo ka jing pen im ngalak ban yo ka jing kala ka bamut ai ko blay si bon si hajar ngo pastor pi ko kum ju ya ka ministry jong pi bro ko we ko blay nang kerku ya pi nang ai pi ka jing sa jing klan blay nang ai bor chu ya pi ba pi nang lak ban pin kala chu ya ki wei pat ki barang bon ka jing don kam kum manga balong kum manga man swa ba kin yo ka jing pen im kin yo ka jing snai no trai leng ba jong pi but an ya thu sapang ka jing im jonga ba men swa blay don kam yang ngas thu dari men swa ngam so thu ya kata dari men ta ndang ala kala bamut ngas thu ba blay don kam si sayanga ngala dai ban yap aslam ma ngala dai ban yap dari blay udang pen im yang dong isna yang don kam temen ta namar bangal so thu ba blay don kam yang an sakri hok ya blay daga nut ka ba khoi awan ban yaro ban pen banaya kerteng trai namar ngan sia thu ya pi men swa sata sa sebang ya lek khoi dok kha por bang dang sa lang kerdem ngalek skol lang kerdem ngalek khoi dok ka sata sa sa lang ba tai padu ba khot di padu ba i merit sa lang sata sa sel tinglar bri sata ka snong ba habiat lang kerdem habiat kejat si kentai man poi sata te nata pan itai padu jure wa li bha sata sa klau sa wa song kata ka wa ka batut sa wa dauki tengah julet but i ngajulet kai bat i ban nga astunak ba ban khoi dok kha se ta ka puar nga lech bet man but i ban nga khoi dok khai ru mar ka jakarep ka long hajan bat ta ka wa rei ha ka wei ka por ka ban nga khoi dok kha ngawan ka jing sam thia ka ba nga wan ka jing sam thia ma i don chata selang kha nga lech khoi dok kha marwe te ngayo thia hata jrong mau ngatia ta jrong mau yo thia to mga kawan ka jing pos new kata ka jing pos new ka bangam kan mau hadu mentapan ka ba so per ba kata ka jing pos new te na du na ta ni thu ipi ba kata ka muslim ka kwa ba ban lech ta se da slap ka do ka no ka kwa ba ban lech khoi do kha ba le ngam tip te don sa ta we prathan jong yi ba yo breu sa ta ba lech khoi do kha lang ba ban yi ba mlen ba ban khoi do kha ba bangat do kha ba hai ru ban ngar ngalong bangat do kha ba hai ru da khoi do te kita pat ngan chi thu ipi galong ba sung si namar boro arngot ki layap sta se nga de ba isna yu ble iman ngalaj ngala de ban yap ni kong manga chwa yaki namar ba ka por bang lech khoi sa chi sen lech khoi miet pat ngi lech lupa man min ngi lech san ngun ringot ngi thu ipi ka por ba ngi lech na la poi sta se kala don do tau mau ba he sa tep tau mau ba he ba tập ta te ngia thia ta po yong tau mau trai yong tau mau ngia sluding ta ba ni set bam ro ta te ngi lech khwai pa stu shawa te kat ba ngi dang sai ka beneng namar hian lupa na do jan met te na po stu kala po sa baje san baje ta te ngi la ya khre ka bam ka di lupa na ta ban ya bam te dal adam nyo baje ngi la khwai pat ngi la khwai met ngi la sedang no so khwai dal dap nyo baje ayat kat bang adang yat ngaur kum ba susong tau mau
tembang kata kajaka kalong riat bah tembang ngam hap pat sepok di babat boleh hingas tu ngalak dai ban hap gitar kila milut nepela kila hap lut ndrei gamet jonga kam hap ngas tu boleh ubat yang te tu la dap pra baje khandai baje pat ngim kwa su ban khwai na marum dai do tak sngi ba pher ba tak sngi miangat do te ngilai song no ngilai khret no ban ya thia pat ki don hi ki ba khwai wai ar kam tu ki be kwa lik khwai to ma kim ngat re ki lik khwai ro te ngilai tak sngi ngilai riungot nyungut kam ta ngi don te ngilai sedang no ban ya bam ban ya thia ai thia te kat bang idang yo thia kata kapor pat don mobile asu deng pat ibaje kendit siteng mit lai baje ngapej kita ki perlok bathia ata medan kim don siu ngalak lengo kene ka ding pat bang isliu naman isliu da ka ding ka bahaya ka me be yo i be ka sai be hana bang thia ro ata medan ata kremau ndang la song sipang ata ngasong be kumne awan no ka jing ting ong kila lech ai tem liwat sta se umur se ai gen min mit nalor ka teslat kala hab bang ur men mit tengah su antat bai bagi don sakta kata ka thoijri ki khot ka thoijri don ka dingri bat sathe sapop ka don ka tengah su yai la ka yai mangala ting man song hata marwai ngayai la ka yai marwai satang ngayai da ka basu hab kiu ya ka riat ka ram hab yai lang ba ka thliu ka kram ngasu par ba sata penman nangala poi sata se thoijri don brio don tang wei rumbyang bu chupan amit kum tu hata la nang wan saka jing ting ka bala palan adu bangam sonut chu sunan ban mi na tarong asu song no sunan hata ha ka try dingri don umau bolong kum tu ngasong me hata ngam mi su sunan da la kham sai ka beneng la poi san baje las dang sai manu mala ngayo i ki biriu sha ta silang bagi khwai las dang yo men sem numan ngala ting palan te dala dap riu baje la sai ba khando la phai no na tang ong lech byang no chate sai ki lech ngam tip ile ja na tan ja ka thia ro dang la phai na ta la sai ngla ya da jis kan da poi hata ja ka kini ki dang thia baro ngam tip bele kata ka hamen mit pat bangam yo i ki ngasong si phang ngasong si slem ba ngasong hata ro ngadang ap ki re kim wan phai ngam yo i ki re dang la wan phai man step ki don ki thia hata baro ngala so pher ba kata ka jinglong kata ka met ka lawan no ka jing tlot ka jing swai tang ban khwai do ngam kwa su na lawan ka man step ban le er ngam kwa su ngam kwa ta man le phai no sing ten re ba ki kia kwa ban khwai teng ong an ap e phi khwai sipang le da dap si pho ba je hing yami no na tan yami na tan ye poi se ying ar ba je pat jan mit nadu ar ba je bang poi na mar ba itai padu pat idon seta syawali hak par bangilaj khwai pat ngilaj bat ki perlong isa amit kita saya jaka barep tempau tengi pan ngilai sakawai pakai jaka te ngadon marwai kata kapor hata hayeng te nadu arbaje bang poi ngathia kawan ka jing samthia hadu la sai arbaje ngakendit pan ngakendit bawan kesiu ki prakna skul ki ong bale ja skul dang ngakendit nata ngambut ban pergi ke ti ngam laksu ngambut ban khe ngam laksu kalau long te kini nakimat kalau long ke jingpang ba mla taman khiro kane kerendang sogum bakan ham ngasu te ngasu bat skem bet ne te ngalarai panata ngalarai be da jemut bas kembangan yai be da kejat nata sadu sya langkerdam panda poy langkerdam man song kali be sino ngasu thok de siti tai trayeng langkerdam idon iba si para batai merit namari merit kata kasngi idon sesor dengan ngathok da siti ngakiu no ngasubu ka mairo imdon hata langkerdam pandang lapoy langkerdam imdon ngasubu ka siti hapo jingkang ngasusat kum tu jingkang ngasu thok bangan lech no sesno ngamlong su la dang amlech no ngalech sumarno tinggal lech ngasuyai da ka jubor justi bad uding dingdu poy sesno masen poy hing ngajau umat namar ba ngapang la suyai satar taman poying ibai ru la kendit yang ha bayu i ten rei ubleu dang penkot yang ha kata ka jingpang sumar sene sesor bat ka kem artat ngayok ka jingkot rei wala kataro ngadang klet ublei ayok ka jingkot sesin ngadang yaat pat hibat ka perthai la dei kun kristan adu badang khang la dei kun kristan
te mereka jing im jong apan kam dei kum Kristan kalau bai Kristan ka nam setan ka kam ya bai ka perthai le bai jong ka perthai ya bai chulet jing sang tang badam nam da kam so tho mi tho wai ta ji so ro mi tho ka ai ka ta ka jing le jing sang ro so tho chulet bai bong le jing sang su ko ngo bai ta nya ka ta ka le jing sang so tho chi sara ngam so tho de ka ta ka jing isnai ble bule ula pan im ngar ngam so tho la ka ta ka por ngadang di secret di biri ba ten rai ble siam la ino enga udang ai nga kata ka met wala ngam la su taman khi ron re ble udang wan ban penjam nga songu yo ble mentang songu sa yo ble ba kapor ba ndang la jam ha akwa ban train o sene sor na mar ba di malik di jaj jongi hi kur jongi hi te iwan kai sesnong yang ada miakwa ban wan tre ban nga yawan te ngiro da kemen sim ke ba so kemen hi yawan sene ye tre pli la ai hi bat kam la ai bat yeng ila la ba ya do mentaro idang ngadang tre bat i ya ai kam nga do menta blen kor khui pi ila la ba nga blen ai ka jing suk ka jing mut jing khat jing pi blen ai ka jing ba pin lach na ka tension ba pi bon ba ka jing mut jing khat blen ai ka ta ka jing suk ka jing mut jing pi boleh si bon kong namar wa pila don rangkat pila ai kam hadu menta kisngi ana ai tang ka jing khu ba boleh ai ka jing suk ipi ba don not ba ka jing mut jing khat jing pi Andre ndang la po sene sor pan ani thoi pi ba ngasa laislam ngadang syong marwe te kumto bet pa ka jing im kalong bet kumto ba ka perthai bet kalong bet teng la ya kando bet ki perlok la ya di seki kiat o ya mat ka kiat jing long samla ya mat hi da ong di kiat di hi da ong ban le sang le hi da ong ban le chano sabale khalai le chita chapet sabaki ai khalai ai phet le bet kat sabaki ong ki breu le bet tim don ga jing khang lat don ga jing e na mar ba so thu reu trai so thu ya ga jing ai ble pat so thu dang yai be bat ka perthai le bet ka ga bat dei ga jong ka perthai le bet te kalau poi ke por ba poi sa ka jing long rang ba ngasim no sa jing long rang ba dang la sim ka jing long rang ba ayo lok no abyang lot na dong sedong yat bet tang ba ka jing impat kam kelah kato ka jing long barim bat ka perthai ka long kum tu hi ngayat bet ngalet bet ki khalai ngalet bet barok kita ki ba dei hi ki kam so ba perthai hani hasor silong ro bun ba jaka khalai ngala poi lot bat ki jaka ki ba ai fet kum tu ai ki ba ya durmasi ki ba ya penlek ki nong shat ai ba don kita ki jaka khalai ngalet bet ngamlet namta kita ki durmasi namta kita ki nong shat ngalet bet namta ka khalai namar ngaso tenat ba man khalai ngaso bang ba ban lek kita ki kam ki tho tim ngala kerni ba ki tho tim ki ba ya thong pisang ngaso tenat ba ngalong don interest ba ngadon jingmut ba la don ka ek ka balong kum ka ek kum ka ke balong yale ke jing yale kai ke mut la don be ke jing thong la don be ke jing thong sang don benta be makwa be ben yale lang kata kata ka benta te ndai tang kata nalor kata ngalong rubreu ba bolong rubreu ba ya donut ba snow manga ba snow bala snow ba klan namar ba ngani thu pila da don ki breu ki bawan ban kan roi ban keren umut ban ya kawang no bet don por ban ya keren don por ban ya yola da pitop nya le no bet nya kawang no bet ban tambah ban sedang hi tangam sedang ada ki sedang ta tengah ngalakwa no ban ngalong pat breu ba isi bahaya ki breu ki ba arsap ki breu ki ba arsap ki breu ki ba chat kala ki breu ki ba kwa iro ngai isi sisa namar nga ngolong breu ba sisur pat ladapi ba hok baladapi sniu mar khmat ngasniu akren men mar khmat ngam jukren nadin rela dang ba kumba piu i kum to ba ba hadu po men sim dang ba pat ban ngani thu i pi ba ngala juk tak ti hiru ki breu bon ngot ki breu ngala juk pen sosi kidon ki bapang men sim hadu mentar ngas thu kidon ki bapang namar ngala syo ki ngala dat ki ngala le ben ki ada ki don kum sasnong ro ada ki le bakalah yang asam ngahiar bet nane ngalek
kelam jing keren lek say baik na jing kawang baik nga kan barkti bar kejat kam jo sange rekti ngai thoi phi senlak ta kam la bang wat hadu bang la don ka jing mut bangan penyap breu ngam salia syu ring ai ngo yo blei bang adang lain na kata namar kam sim ka long kam bang ai lat yo setan kam sim kam don syu kam sim khot ka dei kam sim ksoi hadu ba ngala plan ada don bakan roy ro mentaki por lei akne ke por syo bangan kelabomot bangan penyap na baik ngam penim na namar baladang apan im yo ibu bu keput yang bu sne yang perkhat kum ta ta kadau ndrei ublei pan ai ngo yo blei ba ngalain na kata mundon kum kata ladang kadon kum kata te kamentoi su yang bangan kelabomot bangan syong hanero ring ai ngo yo blei ngam pat penyap breu madang lain na kata tem dei tang kata ngon ong epi ngalayan ngala imski bah ngala kerni bah khwai dok kha competition ro kemut ki khwai dok kha competition kat saba ai kemun ngalej bet poilot kade ka khalai namar ba ki pensha te kada ka pisah kumbangi khalai kum tu hi kalong ngalej bet je kita ro poilot ngalej lot kat saba don ka khalai la kerni pelat la kerni sisa hadu ba kapoi kapor ba kwa ban kelano na ladero ngam la su ngala kwa ban ino ro ngam la su hadu ba ngaong yilok menta dengan kelan o sisa nganum lecu kita ki khalai nganum lecu kata khwai dok ka nganum lecu kata ka balong kata ya ka kor ka burom hre ngaong tangka ketin ngamna ngapoi si poi hadu ba ilok imsani asu yang hadu ba menta ngala kelahok ro ilok imsani asu yang nomor boleh mensua perba ngakela tangka ketin ngam le ta kam hre ngakwa ban yathu ba ilok menta ngan yathu ipi ba menta ngala kelas sisa da kadok lot barok ngam kata asu snon ngasutho hi ba na do banga kela bomot ke perthai kala kan riak na ki kam kai ki lakan riak ki barok ki lakan riak lot na ki lakan riak hi ki jingbam ki kwai ki na dong sadong ki lakan riak lot hi na nama ngala ai tilut sisa trai ban na lor kata ka jing kerni kita barok am ki khwai dok kha ke poi snon sabangan kerni bat ka kam dakai ken thai kam yat ken thai hadu ba nadu bang ayat ikini kam yat ken thai hi bang suthu sisa ba kadai ka kam ka boleh susi sisa kawan ka jing kata ka sim jonga ngayat enjoy bat ki ngai ngam len ba hiru ban pet ken thai bat ban yat ban lek pet ken thai sapibi ngalek pet bahai ki ti ken thai dakat ngalek perlok ro bat ki bat ngai le auria hiru bat ki ndei ba su pet ndei ba su yur ngala le kam kai ro bat ki ngai le auria badam dei tang kata ro ki don ki ken thai ki ba su enjoy ro ki bang ya yat su ya so bha kam to su le kam kai ki klim kam to ki bon ma ki bukum kita ki bang la yat ki la don ka to kan ngot pat ki bang athit ak pisar ki don hi te nadu bang yat ya kan ne pat ngas tho ba blei so tanat su yang ngas tho nadu bang ngop ning kong le ngas tho hi ba ka beneng kala dum yang oi kita ki pop ki bang la man chwa kim da dei ek ki bak ta ngas tho tambakal dei hi ka pop ka taro timsi ka tem sang baro ade hi ka pop ten re nadu bang ngop ba kan ne ka pop klim ngas tho sisa ba kam sim jonga kam suk kam don jing suk kam don jing kemen su nomor ba ka don ka por ba dangal ayat bahaya kan ne kam klim rong ong ipi kwa ban i kan ne ngamla ban ngapan ma bik tu kan thai ki bang tim don ki kan thai ki bang tim ro nga kno iki kno lai project puskit iki knang bakin isi nga bakin nomwan su la dang khot nomor kam sim jonga kam kwa su bakin wan andre ka do pat kam ailan ka do kwa bai hadu ba ngatim yaki da kasi kasang keren ben yaki knang bakin isi nga andre umdei bang isi ya pi na do ka donot na do kam sim renga kwa tang bakin isi nga keren ben yapi wat so bah map nga wanam thau yang nomor ka jing keren ben nga kam dei na do kam sim keren ben tang bapin dom yang bapin wan su ban nga ban menta yak tu ki bang la tak tiro ngapan map kitu ki bang la sok ladat so bah map yang nomor ka jing long breu men suang ngadang don ba ka perthai ngam so thu rementa bang la don ba trai ngas thu ba ka jing im kala long sia ka batmai ka jing im kala long sia ka bajanai ban ngan sakri hok da ka jinget ka baskam da ka jinget ka basisa
ban ngan mane hok yo tran du ka donut ki jang ban akwa bai lok ro bai nom thau yang ban bai ngai bang akla hok ke jing kelak bamut la dama I inom wan ban ngaro mlele don ha kata kan yam ka ba pi don ngai kata kan yam ka ba pi don te ba ngai na du ka sim IT hok ilade ho trai tamangan su ajing mot ka wai pi la da pi don bat kinong yalam ki ba shit rahem ki ba tikna ilade pin so thu ilade ba pi shit rahem ba pi tikna namar ngalayat ka tas nem ka sim jang akam shit rahem re man ta dang khendiat bana ngai kedo wat sakri blai ta kamot pastor bantai ubreu ba sisa ubreu ba bleu la jet ngadap da ka jengkemen ka bakraw nomor ba ngampat ya kendo mar khman ngasio iya mobile re ngala kala bamut tang mobile ngala la ban kala bamut ngasuan pen scam bad isene ngasuang pastor dua yang mangala dakat pelat i dua tang sisin dua ngas tho bala scam bai ban hadu mentang la ye nek bot trai ban ngan yai nek heru kat bangan im slak pertai ngan sakri hok yo trai da ka donot ban ngan pla heru ban ngayeng mentah ne ban pla ro de nam ta ka burom blai mar lapan im yang ula pelat yang ki barok ki jong kene pertai ban ngan yetu ipi ba ka men sim sisana do banga IT yo trai kam don jing khuslai su kam don jing e su ka don be da ka jing kemen bat wat ye ki nong shun ro men shwa ye ki nong shun ye ki ba shun yang ngai Israel ye ki ngai kwa ban kawang no dakti ban dat no ringan yetu ipi menta dia kita ki nong shun ro ngai sen ye ki madwai nam ta jong ki ba ki yo lang ka jing penim nemar ba beman syau setan si syau de nong syukur man la klimat bala dangi ong hi bangin kela da kamon la de bangi ong la da don kamon ila ban kela kam de basuk pihak ban sakri yo trai pihak ban wan yo trai bo trai pen kela pi bat pihak ban yet bahai kinong yalam ro pej bah hanu ba pidai ban le ba pinyo ding penim na mala dap pimyo yo nong yalam bo tikna la de am ba sisa ada village magana sa jinga sengro village tang ban dep nyam dep rukom da filami na tuk ada pidai ba klim ro klimi ada pidai ba auria ro pi auria hi ada pidai bri ba tim sang ba di skret ba di biri ba di khor ro pindi hi pinlai bat ya gane namar ba la da piyo pat yo breu ba tikna no yalam ba tikna season 1 plus 2 ba kita kila kendri hi pila ko ahi ban i dan kam ban ong mono ban penbor mono pila ko ahi ban i dala de tunggai sisa bo bleu don bleu Ukraine bleu mdai bo Sudan Ukraine ada pipai na do ka donot bleu Ukraine pen i ya kidak kisin pen i ai ka bor ba pindwai breu ru wat ki breu ru kin kot kin khia ada pindwai namar ngalai i menta tang si benai bang kala bamot i don itai wai thau dawat hane hostel hane sor silong bai lek ki hostel ki bala pau kim la siu ban sumari ilej pok watir mla su ban semari la su thia be ten renga bang ya lanting su pet be i bai thia ata madan su syang be tek sapna kam tu thia be ata ba please that sngi be mla su tang ban yai ro la pangjur palan re ka wai ka sngi kam ju le ka wan ka sur ka ba ong nga khelej ong stang jisu ban pen ko je pi la da i pedang ya kata te sepet tengah ngalej sisa kata sngi ngalej ong thau stang jisu ban pen ko je pi yong hoj kan persa stang jisu pat ka dei sisa kumla sai la ya ja do man tai dang sai dang klan la khe na ba thia mlai chu cho hospital ro la khe na ba thia la ya ngai ngo yo blei ba blei le ki kamba kumbau la pen im yang badah bang kerpat di ki we ro blei pen im ban ngadon be ke men sim ngau sen ai menta ye ki bejanjar ye ki ba ngop aki kam kai perlok jong aki pun bah aki bangop ama ngandwai lang ye ki ro kan ai men sim ye ki bakin yo iya ke burom jong blei ban bakin la ru ban i yang ne kam kai baro namar habang la ngop ha kam kai bun sin ni babe ni kwa ban i tang ban re kam kedok kam ai lat atep ba phiro pi kwa ban i di bun ki perlok ngaki balang ngop kwa ban i tang bakim la kedok kam ai lat re ngan ai jing mut pi phai so blei da ka donot phai da ka donot baro ai tilot ho blei phin la ban i kita bat phin yo ka jing suk sisa ka ba mdon bala ban ai ka jing suk lada ka pisa pidon ka pisa sibun makana ro phimdon yo trai ka mentoy ka jing suk phim yo
พิมพ์ยอกก็จึงสุกพินจันยาระเบิดพินคุสไลพินประคัดพินนั่งเต้นจอนเป็นมันดูบนพิซาเลยเดี๋ยวเราพิดอนอยู่ตรายพิดอนสักพิซาก็จึงสุกอภิกวันชิชากับบ่าบ่มลาชุบันอยากเรียนดูนมาก็จึงสุกกับอายุตรายก็ลงไปก็จึงสุกกับชิชาก็จึงสุกกับบันเละจุนมบันเบลละบันเละกำบะหาว่าพี่พิดังแต่ก็โดนบารอแต่พี่พิมพ์พิดังพี่เละตั้งบันเด็บย่ำเด็บรุกรมพี่คนมาเบลตั้งหากระปอดแบบพี่จันยาhọอยู่รับเบลอยู่รับเบ็ดแล้วพี่ขึ้นมาปวดบันจารตั้งบ่าละบันแหลกกำบะนมาพี่พิมพ์ดังกระโดดบารอเตงกระคู่อีกตัวกี่เบรกบลาแหลกbahaya yang ngaruhอีกตรายยิงรู้กี่บลาไอยิงยังngaruhดมันตาอันกระคู่ยี่กี่บ่เบลนังกระคู่นังไอพี่ก็เม็ดก็บุกกอดบุกยะนังปันดับกี่นอนกำกี่นังพี่นังกระคู่ยี่กี่กำกี่นังพี่กุมยุยี่กี่มาลิกกี่ใบกำyang ngaruhปัจจุบันเรากี่บาลbahaya yang ngaruh kejikim kejong an kerku je pi boleh nang kerku an ai kejing kerku an ai kejing doai boleh nang ai kham tam je pi kejing sat jing klan kejing sup kejing kemen kejing asam jeng pi ba pinyo kejing ye dai kejing asam pinyo ka man sim ka bashir reh ma hotrai ku boleh sibun pastor ku boleh sibun ministry boleh nang kerku je pi ro doai boleh nang the kerhai kejing kerku bat pinang yo bor cucu pastor barok badan hane industri bat iki para bangai barok ro boleh kerku tamta ka buram ku tong boleh amen ka bible ka ong kumni ka ong kordit ya pi ginong tho ba ki parisi ki ba arsap na ba piyat saudong ya ka duriau bat ka ringko ban pen kalan yam ya we te ha la kala pi pelong ya u khon ka du jok u bar sha ya pi hi Ujisu ukang iki parisi namar bagi parisi ki ya nagawe ke jakas ke jakan naga duriau ban lek pen kelaniam ya uwe ban anda habo la kelaniam ulong ukun kadujok kam arsya ban yakihi kabumut ujisu ukang ban pen kelaniam yaki brio namar ujisu umdai uniam dai ujisu udai ke jingya dai tading ta haganeka jingsekri joka potnat ngi klem yalap ba pi pen kelaniam Henry ngialap ba fifin kala haga jing em udan utrai uban pen kala udan ujisu uban le igi kampala haga jing em ga jong fi mdebun pen kala niam udan pen kala ga jing long jing em ga jong fi un pen kala ga jing em ga jong fi naga jing yap shaga jing em naga jing dum shaga jing shai naga dujok un pen kala fi shaga beneng un ay fi ga ta ga batmai de dong trai bola un le ga ta kum bo trai la le iba mesta un le kum juru ya pi ken kiba sngap kiba shot score ya gani ka kubor ha gani ka step ka bamenta ma kwa ban dwai nam ta jong fi gani ka por bal se don apreng jong fi ru kiba nang ya lenti ha gani ka jo hi ka lenti renga kwa ban fi ko mo bleu la pen klai ba mesta un pen klar ga jing im jong fi ka kwa ban dwai gani ka por ka don ka bor ga jing dwai ga don ka bor ga jing tre ga jong se ma khot ba nga ngai la da fi kwa ban kala la da fi kwa sha ban im ga jing im ga batmai nga ngai na pren fi la ngya ro ban im ga jing im jong ga perthai fi la ngya si sha ga jo man la ga sngi fi la ngya andre film la hero nang ni dwai ga sngi ba nga ngai ba ka bor jong try kana thau thmai ga jing im jong fi ni dwai ni ga por man ta try ni ga por nga ngai mele ki kamba me penem me go try ni gi khon men penem go try ni gi sha te sha khom ga bor jing dum ji le baro try go me la penem i mesta men penem ro try ni gi khon gi jam me baro gi bang sha te sha khom ha ga bor jong ni ga perthai na ma try me la wan go kona try bang yo i tho gi jing sha ga me ga plai lo ki ba la bo khon plai lo de sha gi long ba light lo ba gi jing lai lo i kris la plai ken hallelujah try men ai ga bor ni gi khon ba try ba ki jat ki ni roi men pelwet ro try jin shan yo shaitan ki jat jong ki ba ngai go try shaitan long ba luet long ga de pe bo shaitan sha bo go ba tien jme ga ong fin yo roi i sen ni la tham ki sing sen po ke long ki ba yo roi agi slajat try ngada nget me pen ko bor ni khon jme ba ki long ki nong job ko kan rat try ba ki em ga jing em go ba job ban em ga jing em go try go pen so ba ya me ga jing em go try ga ba light lo ndai sho ga jing em jong ga jing long bra Ragi balai lo ya me tranga dwai kar kui fi ba kong kar kui fi hagani ga sngi fin em ga jing em ga batmai pen kre ila diru bo try ula janwan nan porsho ban ya lengai ba gani ga prthai hen rei bo try unda pen thamai ya fi fin em ga jing em ga pen so bhai u man la ga sngi ga jing em ga jing pen kre shwa ga jing wan jo tranga dwai ga kar kui fi wei pui ba ka yen ga sam ga ju fi ga trai ta ga ko fi na dong sha dong ko ka khia ka jing suk jing kemen ga lor ga jing em ga jong fi ha ga tengu jisu nong pen em amen but amen Trau nang kerkui fi, utrau nang pen sle, unang pendap fi dah kabor, bapin long reki biye ne hadok kabakot, utrau nang kerkui fi, kublai shibuan.
Amen.